Ki Samla Ialehkai kickboxing kajala kilawan ra nam da kabayo Khur teli ki Takma haka lumpung Ialehkai Asian Pacific Kickboxing Championship arhajar arpunriu kabala long ha Bali Indonesia. Habakran Shakilal Pathai Khubor ha Shillong Press Club u President ka All Meghalaya Kickboxing Championship ba Samuel Hasha ulapan pau ya kajing sngungu iki Samla Ialehkai ka All Meghalaya Kickboxing Association ki balawan ra nam ya kajala hakadikaran san Ialehkai kabadang shudep long ha Bali Indonesia. Shu ulaong ki Samla ki balalit shimbenta shaka Asian Pacific Kickboxing Championship ha Indonesia ki kentup ya ka Amigres nong besap Postnem Sub Junior balayo eka gold medal Ozanika nong besap khat Arsnem Sub Junior balayo eka gold medal Banshailen Grace Masharing khat Sausnem Sub Junior balayo eka silver medal Blayona Karmujai khat Kandai Snem balayo eka bronze medal Mewan Pendap Marpan khat Riusnem balayo eka bronze medal Nalor kata ulapan pau ko jing sngongu ikikmi kikpa ki riu shimet ki bala no senyang habaya day berkajing let yashim benta ki Samla syakate ka jing Ialehkai kabala long ha Indonesia. Kadu ulakan tu ke sorkar bakan itu no ya ka jing Ialehkai kickboxing ha kajela. Ulapha shithi bun sin syaka Meghalaya State Olympic Association bat kumju sya director katanat sports ban itu no tang kawe ka association da ka ba penlong da ki election. Henry hadu menta kampat shimkia dekat tenat Ialehkai. Enough, no? Kalau kau sana na ayo yo rei try juga, apalagi la semua sekali ini, pelakar Khubor lo ini, di lembah itu Khubor kerau yang beli, ni la posul posan yang saya sempat, hamne hari bayi Juni, dehak negara start ni wan mempentik baik bah, ya kai kewa nak kalian juga All Meghalaya Kickboxing Association, dilawan rak kaburong nak unta. Kari hi barakoi kari India bahaya ka jalla Meghalaya juni barakoi je Meghalaya banshim menta hagane ka Asian Pacific Open International Kickboxing Championship kawalalong hapo Bali hapo Indonesia nanu ka arko sautarik hadu ka arko tratarik te nakalen ka jong ka Amka nila ialam ye kini Khynnah ki bala sha select bat ki bala yo ya ka gold medal su na po national championship ka bala long shan hapo kanong ba Orissa nila jit sanmut ki players nang ne na po jalla Meghalaya ban represent ya ka India bat ya ka jalla juni ita ilong banengkong emigrate nong sub shipostman sub junior K1 light Arfu KG category I layo ya ka
gold medals. Ozaneka nomsak khat arsnam sub junior. K1 light Alpha kg category gold medals. But Banchailin Grace Masharin Khatsansnam junior K1 light 45 kg category silver medals. But Biona Kharmujai Khynnah senior K1 light 47 kg category bronze medals. But Mewan Pandap Marpan Khatnrusnam junior low kick 57 kg category silver medals. Dekini ki Khynnah ki Ialehkai ha ketika Asian Pacific Open Kickboxing Championship di ngai khublai kerpang but ngai congratulate ya kini ki players ki jongi ki bala wanra sisa ya kaburong na kabenta ka ri India hi barokoi but na kabenta ka jingsarom na kabenta ka jilla Meghalaya ka ba i ki jongi te ka jingla ka jongi ban wanra ya kini ki medals but ini ka burong na kabenta ka ri India kalong lengba ka jing tresitom ka jongi ka ba ki la practice mid labatsni shwaban lay shati shapo kaneka Asian Pacific International Kickboxing Championship but kajingla kajongki ban a ya kapor ban train ya lade rengkat batnya hangte hapo apar Shillong shwaban lay ni prepare ya kaneka jinglay kajongi kumba ar banai ti kajing lekai ro kamne ka basok namar ba kare ka international te khndiat hak ba yedi bat kajing la ka jongki kalong ba kamsong hak ta kajing jorong ne kajing lengkot hoi ki Khynnah player ka jongi ki nong ki balengkot ki ba khamrit briu andre sibenta kadon ka advantage sibenta ro kadon ha ka disadvantage namar ba ki Khynnah pharang wat namar ba ki yakendo bat na po Philippines, napo Canada, napo New Zealand, kia kendo napo Indonesia, andre ki Khynnah jongi ki khamsted kandiat, namar ba ki khamrit, ki khamsted bat ki la ban phet chane jete, te ki la ban simpon ro ka ju kapot, kata kade ka jing la ka jongi, te pro ki school ki ba pher, ki ba ki Khynnah ki lay, te na galeng jo school ki la support. Kublai shibun na bentak ini ke school kiba kini ki Khynnah ki jumi ki lalai dengan ai kublai kerpang ro ya ki perlo perjor ki bala support ini na koi kapor but kham tam ya ka all Meghalaya Kickboxing Association hi bar koi but ya ka membership ki badon ha kene ka all Meghalaya Kickboxing Association dena kalen ka jumi ai kublai kerpang ro ya fi ki media ki ba ki sanut ki players na kalian jongki kentai kidon saumut bat iwe isin ram de sub junior kidon armut junior iwe bat senior sub junior armut bat senior iwe de kilong sanmut bar na kaneka jella kajumi andre kidon kari India barokoi ngidon kubashi pomut nomor kilon ke ba nanti hapo Orissa ro sanut ki shimram ke ba lekan yeshimata te baro total kelong shikomat ndri ke ba yo gold medals man wanra ya kari India ni para koi ka ki kilong southly ka gold medals southly ka silver medals but partly ka bronze medals kita ke ki kejin wanra borong ki Khynnah jo kari India na mentagari hi baro koi kalen juga na sport minister de iklan yo jingya ape yo am shite aro amut kita tadi jingak tu na kalian ga kajongi ya ka ka sarkar jilla kim sham lawan chakhma ban pediang borom ya kini Khynnah ki jongi de na kalian ga jonga na sosi hadu kata-kata bat ki Khynnah ro ki don hi ki sosi bat kalau ba kadu jingkarman nama bana kalian juga sports department ro haging shisha ka kickboxing ka dei ka sports ka bala din maha ka jalla jongi but kadai ka non olympic games wat la kataro kadai ka sports sipat ladan na kamdai ka non kadai kamdai ka game ka bala non olympics wat la kataro haging shisha kadai ka game ni
kaba ki khna ha ka parthai baro ko wei Ialehkai ha ba ha ko kari India ro Ialehkai ha wat hanne hajala jungiru na ui usnam sha ui usnam ilawan ra medal sia ka jala la shakhai ha wat tan kane ka association ka jungiru na du arjar khaksan hadu menta Indonesia ya ka light spot tam ki medals te but naka regional naka northeast naka national but menta naka international hukum jo te nakaleng ka jung ni sosi hakjing shisha nakaleng ka jung imde ni songkiti nilawan shakhan hi banyak keren dia kata natu menjual aslan but recognize no ru ya kaneka kickboxing hapo ka jalla ka jung kum kawai ka sports discipline kapala itu hapo ka jalla hendrai nakaleng ka jung ki issue bu pending san tat halu pamental lami pun tuli sapi association menjual empat ki association tan ko ka association hendrai ki bu pending sa halu mental minister akan mengucu director of sports akan mengucu hendrai ki klem Samla le kan kim phai khamat hendrai ki neglect yang ni bagi ki sideline nak ikadang ngamtip neki isi yang ini neki isi nak ikaro ni tip ya kata hendrai at least more or less kila dengan khot ini menta last time ro kila khot ini nak le baju ni kro ban trilan but no nak menta ka jingmen to jo ki khna ki jumi nak menta ka future ka joki amde nak menta jona namta yala dengan le ayushu hendrai ka bakong samya na perkhat nak menta ki student ki jumi hendrai menta pat hapori India lawan atli likely ki federation menta na posted jumi lawan likely ki federation te lada ka sokar lane lada ka director of sports balada ka Meghalaya Olympic Association kam donjing ban khot iki phi baro ki association no wan shakmat baro atli likely phi hapan march no tangkawai ka association kila de men ugupta lada ki pamtre min otno iki min ayya kita di patre kum kita ro ki kham khat hendrai ki shu isa ngala da ai ka letter nadu December ngala ai biang koi ka letter nadu December ba sir to the president of Meghalaya Olympic Association and to the director of sports from the All Meghalaya Kickboxing Association. We already discussed, we had a meeting and we are very happy to come forward to work together with other association and to form only one association in the state of Meghalaya, but through the election. Through election. Hendrai hadu mentang ni film yo ya ka jing penpai tin na kalen majongki hendrai ki shu isa bat mendapat yano ki baki sno tenat ka association kino menstim syata ya ka baki sno tenat kim no are kata ka de ka jing yo ka joni hendrai mendapat ki kena joni ki lawan ra medals nadu na Indonesia ka jing lun joki ka basir khai Undai balut ka director of sports, ne undai balut ka Meghalaya Olympic Association. Hendrai kilut naka pela ki jongi kimi ki pa, bat na ki perlo parjor ki ba yarap lam na bentar ka jongi, bat kan tiu ki kena Samla na bentar ka future jonga sports. Kata ka ki kena Samla ki balai ka ki sports ki ba pher. Ngam ka ngam ba banjar ka te. Hendrai ki bun ki sports ba pher hak ne ka jala ka jongi. Ka sarkar ka kular ba ki kena Samla ki ba 100 medals na ka national dan international dan na Olympic kin hak kerpang na bentar ka joki ya ka hak bayar bagi scholarship hak bayar bagi cash award ne hak bayar bagi kam kajang te ka jing yo I ka jonga kal hak bayar bagi ne bat nakale ka jongi jong ka sangi ka all Meghalaya Kickboxing Association ni sokman hadu kata bat tangba ni long daud pat hadu kat no nakale ka jong ka sarkar kin shimkha hak bayar bagi ne hato kila mang lepa ne kata ka kam ka jam na bentar ki kena Samla ki bala wan ra ya ka borom na bentar ka ri India bat na bentar ka ri Meghalaya joni bat na bentar hato kila bu gerpang ne kata ka fund na bentar ki kena hak bayar bagi scholarship na ta hato kila bu gerpang ne ya kata ka cash award na bentar ki kena bagi nang jam syapang shu rengkat bat ka jing kuliah ka jong ki hapo ka school bat rengkat bat ka sports ka baki Ialehkai ka ban nadu mentah dangrit kila wanra ka burom dan ta ka jella bat tat hadu nda kila he lakot ka ka arta khatras nem hato kin ahne nda la khatras nem kata kin yo ne ya kata ka kam namar mentah ki wanra ka burom dan ta ka ri hakor bikinan khna kali ka arta ka joki hato kali ka certificate ka joki kadang trikam ne tat nda kila dak khatras nem
kata kene ke geli ke sungan but ngakermen skam kumba ka government hi kalakula bang ngakermen skam bakal kan sorkar ka ba ke jongi kin le ya kata ka kam ka badon kam na bata kini ki sam bang aya collector shau sport minister de roi nagaland ro sport minister Samla ai kana manoga ka kentin nagaland ka jongi ka ba laman ai ne bamla ne ha ka jing sisa kat kajing tip kajunga kat kajing yosong kajunga kadon ka scheme ka bakar pang nakabenta ki Olympic recognition baki bom dei ki non Olympic recognition ro kadon ka fan tanpa balik kimla aban aya kata ka fan nakabenta ki non Olympic recognition ro ngamte